Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Nakaliang hi ka jongi kum nakapor kum bangila keren ba ngimdon jing shania shu ya kane ka sarkar MDA ba hakini kisngi pila hi ba ngil aipor laisngi lada ka UDP PDF HSPGP ba BJP kam weng rene kane ka sarkar MDA ni ngin jalap election persya yaki khanang ba kipat ba kan syai ba beli uhito usim ya kata kesenjam kalong gumni bangi shim ya kane kesenjam bangi sngo bangi kya bangi don ya kata kalungkor ka bakya ba ni shim ya kane kesenjam ka bakor ba ka basirkai ba bangi haban her sa kamadan namar ba hadin bangi la file ya kata ka RTI ngila lap ya kane ka job reservation policy ka daitang ka office memorandum andala batha ga kuat la shai la chisngi ya kane sarkar jala man sna ban pangkala act ya kane ka job reservation ngidon kam diki legislator la ne dikta statement diki businessman la ne diki ding ki mau ki ban ya kran ya kate ka job reservation kadai halor kata ka nongrim but la daki pajba kidang bakla ban jiet ya kita kinong yalam ngim doong nakano ko parti henry da gidang bakla banjit khamtam ya kane ka sarkar NPP ka nakapor sa kapor ngiong bakari ka sarkar kusut ba ka jingdawa jongi ban wanra ka special session henry ki klem wanra nakata ka daw ka penbor yangi ban nginmi ba samadan bakat ba kempat khot ya ka special session nane ban pendu pendam no ya ka an khalai ngingin yai ba khmat kadai halor ka kata ka nongrem ka ba pher tengah kentui ki pajba la da phikwa yaki khon ki jong phi ki ban dim kendria ya ketukasan hajar kendria ya ka wadnam penslor ya ke kam bamsap bampong lumkumta lada piwan hadian ka arpu lai lada ki dangwan sensar biang ki businessman lada kita ki politician hakacela ka jongi lada piwan kerpat hangi ka kno ka jing eru ngingin jubab yo phi daka balong straight forward daka baong banghi jakbang pat jakwa kata ka message lada pim siya suntu su nang ni sakmat kadai tangkat tahi ka kerwo na liang ka jengga hito bakar la raikot ba kan lekli hiru man na kirali kiba ki penlong ki parti ki baper halor ki mat ki jura ba balai penduk pendam ya ka kasino balai khlem shimla penlong act ya ka job reservation but khnang bagi pajba ken sungshai shushu ngan bu biang kan ni kajing pensyai sipat ba lada ka sarkar jela ka sngo ba ka ne resolution ka jongki lana ka ka office memorandum kala dai kata ka act ngiru naka hitungi pembena baka anti duyong kala dai ka act tina ka an klau kan ne kata ka an forest ru kitna otna buat yak ILP ru ngi ken bakala im lada kan ni ka sarkar bat ya ka kentin kasiru kino ki lada pas ya ka tu ka resolution lada ka sarkar jelahi ka ken baka ni ka job reservation ka badai tang ka office memorandum bat ka resolution lada ken badai ka an tangiru ngin ken bet yakin kito ki resolution ba pila de pas hak jela jongi ngin ken bet kadai kata ka act